Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Arngut na ka shnong Pyndeng Umïong, Eastern West Khasi Hills District, kata u Mebanlang Warjri bad u Tony Paul Basaiawmoit, ki la shah rai pynrem da kaba set patok ïa ki shirta jingim ha ryngkat ka kuna kaba 50,000 tyngka. Kane ka long katkum ka rai ba la pynmih da ka ïing bishar jong u Special Judge POCSO West Khasi Hills District, u M Kumar. Kane ka hukum ka dei halor ka jingjia kaba la jia ha ka 8 tarik u Jymmang 2017, ha kaba ki pulit ki la ïoh ïa ka jingujor ejahar ba u Mebanlang Warjri bad u Tony Paul Basaiawmoit ki la leh kam dakait ïa kawei ka khynnah rit. Kumta la register case katkum ki kyndon aiñ jong ka POCSO Act bad la tohkit bniah ïa kane ka case da ka Sub Inspector DP Nongbri. Ha ka por ba la tohkit la kem ïa kine baroh arngut bad la charge sheet. Bad ha ka 25 tarik u Jylliew 2025, ka ïing bishar ka la rai pynrem ïa ki da kaba set patok baroh shi jingim. Kane ka long katkum ka kyrwoh khubor na u Superintendent of Police jong ka Eastern West Khasi Hills District, Mairang. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.